meeting mynmiet ruh. Kata ka dei ka maïan kaba phylla kaba ngi i kylleng ka ri Khasi mynta. Bad haba ong ïa kata, ba ngi i ïa kata, ngi sngewlyngngoh, ngi sngewlyngngoh shi katdei pat de. Ba ngi i ba kine ki khyndiat sngi kiba la dep, u Myntri ba dei peit ïa ka kam jngohkai pyrthei, ka tourism, u Myntri ba dei peit ïa ka kam jngohkai pyrthei, Bah Paul Lyngdoh, u ong kumno, ka VPP ka dang ïa paw tang hapoh East Khasi Hills. Ka VPP ka dang khih tang hapoh East Khasi Hills. Ka mut sha kiwei kiwei ki jaka ym pat don ba tip shaphang ka VPP. Ngam tip shuh une u rangbah ba ngi kren biang haduh katne katne. Lehse i mad u bat da kato ka mobile kaba hyndai, ka mobile kaba ym don internet, ka mobile kaba ym don YouTube, ne um ju peit TV, ne um ju peit news, ne um tip ïa kaei kaei. Kaei kaba pynlong ïa u ban kren kumne, haba baroh khoit ka pyrthei ka tip mynta ba ka VPP ka la leh lut sha ki kyndong kynshrot jong ka ri Khasi Jaiñtia. Sha Ri Bhoi, sha Ri War, man ba ka leit, paidbah u mih bad u tuid bad ai ka jingkyrshan kaba da ihun shi katta katta. Te ka message kaba nga kwah ban ai ïa une u rangbah ba dei u Myntri jong ka sorkar MDA 2, ba un kyndit thiah noh na kato ka jinglong samthiah jong u. Lada um don ka mobile kaba biang ban peit ki news lane ki YouTube ruh, un thied noh kawei. Lane lada u ong ruh ngi lah ban pynthied na ka bynta jong u, khnang un ïoh peit. Hei, ka VPP ka ïeng, kumno ki paidbah ki kyrshan ïa ka. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ai ïa une u rangbah. Te paidbah ba ïeit, ngim donkam shuh ban pynjrong ïa kane ka jingïalang. U paidbah na kane ka shnong naduh ka por ba i wan i Bah Ardent, ngi la ïohi lyngba ki news bad ki khubor ba phi la ai ka jingkyrshan ba shyrkhei, ba pura, ba paka ba. Bad mynta ka sngi ruh, wat lada im lem hangne, phi leh kumjuh. Kata ka dei ka mynsiem ba phi kyrshan ïa ka VPP kum ka party, kum ka kynhun kaba kren ïa kaei kaba phi sngewdei ba kan kren, ïa kaei kaba phi dawa. Ba ngi la ïohsngew na ka jingpynshai na i Doctor Batskhem Myrboh, uba long nai ktien don burom jong ngi, ka jingdon jong ki, ka jingdon jong i Sir Ricky Syngkon bad i Sir Kara Shen bad kiwei kiwei ki nonghikai kiba bun ha ka party jong ngi, ka ai mynsiem ïa nga ruh uwei na ki nonghikai hapoh college hapoh Shillong. Bad kane ka pynkhih ba ngi ngim dei shuh ban hun tang ban biang ïa lade. Ngi dei ban mih shakhmat. Wat lada ngi la biang kam ïa lade, ma ngi lah ban pynsai ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ngim donkam shuh ban pyrkhat ïa kaei kaei. Hynrei ka mynsiem jong ngi kam shah ban ïohi ba ki dang don ki paradoh parasnam, ki paradoh parasnam kiba dang duna ki kam ki jam. Ki samla pule kiba ka lawei jong ki ngim tip kaei ba ki dei ban leh ynda ki la dep pule. Ki kmie ki kpa kiba shu pynlut ïa ka pisa jong ki ha ka pule puthi jong ki khun, hynrei kim lah ban ong to khun wanrah noh ka kam kaba phi trei, lane wat ban ong to wat briew noh ruh kim nud. Kata dei ka jylla lane ka jaka, ka jaitbynriew jong ngi ka im mynta. Balei ki jia kine kiei kiei? La phi kylli ki jingkylli balei? Balei ki jia kita kiba nga jer ïa phi mynta? Balei ka VPP ka mih? Balei ki nonghikai ki hap ban join ka politics? Balei ngi kren shi kren man balei ka meeting ïa kijuh shi kijuh ki nongrim ïa ka party? Balei ba u paidbah u ai ka jingkyrshan? Na phi wad ïa ki jubab ïa kine ki kyntien balei, ïa kine ki jingkylli balei, phi sa lap ba baroh khoit ka jingkynriang ka dei na ka daw jong ka jingdon ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba tngit, kaba bamsap. Bad dei na kata ka daw ka VPP ka mih ar snem kynthih mynta ngi la don ba ngi ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynshai ki mat ha ki paidbah, ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party, ba ban ïawer ki paidbah ban snoh bad ka VPP, ban ïatrei lang, ban rat dyngkhong ïa ki kam bamsap ha ka ri ba ïeit jong ngi. Katba ban ïaleh da kane ka election mynne, samla hame i dang pynkynmaw, i dang ong ïa nga, sir, phi la poi kylleng kylleng mo mynta. Ngi poi kylleng kylleng na ka daw jong ka VPP ba ngi leit na kawei ka shnong sha kawei pat, kumba nga ong ïa phi. Bad ngi i ïa ka jingkyrkhu ba U Blei u la theh sei ïa kane ka ri ba ïeit jong ngi. Ngi leit sha kano kano ka jaka ruh ngi sngew beit kumba ngi don ha ka shnong la jong. Ngi ïakynduh ki briew kiba bha, kiba bha, kiba sbun, kiba dap da ka jingthep mynsiem suda. Ba ngi i ba ka don ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha ki paidbah jong ngi, la ka dei ha sor lane ha nongkyndong. Hynrei don pat de ki nongïalam kiba ïalam bakla, kiba kwah ban pynïalam bakla ïa paidbah, ba ki kwah ïa paidbah ba un neh sah kumjuh, ba un ym roi, ba un duk sah kumjuh, khnang ba kin kiew ïa lade shimet shimet. Kata ka dei paidbah kaba pynsat ïa ngi, pyndom ïa ngi, pynbitar ïa ngi. Bad dei na kata ka daw ngi join sha ka VPP. Hapoh jingïalam jong u president rangbah jong ngi Bah Ardent, mynta ngi mih bad ngi lah ban sei syndon ïa u kyrtong ban ïakhun ïa kane ka election. Te kane ka election kan long ka 19 tarik, kynmaw paidbah. 19 tarik jong mynta u bnai, kam slem shuh ka por. Kane ka election kan wan. Bad to ïa pyllait por ha kato ka sngi. Nga kyrpad, nga ïawer ïa phi ba ha kato ka sngi pyllait ïa ka por ka jong phi, ba phin leit sha ki polling station, ba phin thep ïa ka vote jong phi. Wat nym pule na ei ïa ka vote jong phi. Wat ong ba lada ngam leit ma nga ruh ym lei lei, sa leit to kiwei para marjan. Lada ngam leit ma nga ruh sa leit paralok. Ne ki kur ki kha ki kumta em. Ym dei, ka vote jong phi iwei pa iwei kan ïarap bad kan kyrshan ïa ka VPP. Ka vote jong phi kan ïarap ban ïakhun ïa kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap.